Oh, dah sentiu dah. Mat dei kem di kate. Oh. Nang so. Don beri. Ba. Oi. Nika tak jaka mau ka rendong. Oh, ini gini. Afida itrai hane jaka. Yang ada try beri kan. Yang siya nanti bagi peni kira sini te nga ya lagi sini ane nanti. Kadang atelier nanti kau sini orang long sepok orang long. Nga siya semua orang ko awan pe kai yo i sentiu nga. Mut try gini. Oh, fida itrai beri. Fida itrai beri. Oh, ini try beri. Long an ring video sini. Long boleh long. Tuh. Oh le, siam ho ni gini mau. Dia mau sing begini. Oh, ceng, mau sing. Adi. Pleng. Siyo iba ya bu WhatsApp. Status. Adi. Jika kabi tenat kepengat rengkat ki sok ki kuai. Kiding sok ding kuai. Wat ukso jan samthia. Pela kawai tedong. Kanu pengan. Oh, lại khánh ba lại mình đại cơ. Bây giờ lại cái này lại nè. Đã cái chân luôn nè. Bây giờ. Dan ki bakwa pan peit da laki jong ki khaman. Kila ban wan hakan ga jaka. Pan peit kani ka mati. Jong ki long siwa. Jong ki men barim. Peit. Kano jing itenan. Aduh kanu ki akibit bha gitu ki men barim jong men siwa. Bahe mau. Ni lu wei mau siang ba sendon ha. Oh, nelete. Kitibit bahaban o sirong kitibit bahaban ya mai ya pom. Bat tip kira na bahane idon mau siang ni. Ani. Yawan sakit dah lagi jong kemat dah pikwa. Kanai ka mati jong kilong siwa. Kiriu man handai. Face. Pada lekai berkasih jong iman handai. Kasih jong iman handai ki baklain ki bae ki basmat bat ki bastat. Kabuj do kidon. Om tang kabuj handai ka bor kidon. Na kata kada wat upareng ru haba wilet ma wilet batu kisim mukhal batu kisim dekan mesiwa stayo watayo la. Da kilang ut kipa jong kiru kilalim. Handai haba yang ngat bat tirot sing. Bat kisim kasih jungi, bat kiang nang ba. Wal lekai holi. Wala kirit pai ru. Ndai ka bam de kisnem. Nam de le badon kinong shit kala ni. Nari kasih jungi hi le. Kinong lahir pareng hadu mentarut sarai. Pani okem udur dau tirot sing. Terus im kari jungi bekrau. Ini try. Te ba ki shot ka. Ka gani ka jaka. Kini ki mau ki shot kum no hak tin sinong jong pi. Ha? Mau kharendong. Mau kharendong. Mau kharendong. Oh, tika. Cái jing mut phang tau mau kha terkhong. Oh, mau kharendong. La dak ki hajar teli. Hai, kadon tu ka viewpoint nang ni. Phila ban yo i ka Bangladesh. Te kin sa repair biang menta. Nang ne phio i ka Bangladesh ya ka wa Kashmir. Bat phio i. Te menta la bun kam try. Te kin sedang malai biang no hi menta. Ha. Kani ka de ka viewpoint. Na kani ka viewpoint ni kham tam ya ka Bangla ni jan barok ka we Bangla thrain la man yo i. Dẹp là cả nó kilo. Đây thì bằng la là supply vậy thế. Ê cái này cái khiu đây mà thập sinh mo. Oi, thập sinh gitu. Đang đón sinh thay hang này em.
Mdan sing siu mohang ni. Kajakaro kalong basaiso siapa kajing so jong ki kwai. Wala mentau snem kaduna bahaban so kwai ndai kan kajaka pa. Kikit ba ki kwai. Vậy chứ. Cái này vậy vậy lầm á. Cái này đâu lại Vậy lắm rồi đón mua bác. lại giật cái này vậy ở đây bị cái vậy lầm mà mình xua ở đây là khay nữa đó jirong pleng lại vậy lầm mình xua mà nó phút xíu lại cái jirong cái này kan itu lah ada kispa janda ki kata spas nem mo serang kan ni katir mendai lai ni piang kum do ba baik de jingbat ni kana sela jingbat white lam baik ke white lam ki mendai kadang sa adu menta baik ke jingbat kalak heng sarang kan ni ya pemberiu masih apa ni kan ni ya pemberiu mai la thma ki sim thma ki sim man siwa kum kini ki waj pe bae oh piwan bud ipa ni bud ipa bud pokoi ipa mo boleh ki hey pila tip jingmut jong kini ki mau ha Atip, deh ki mau bala ayu. Mau. Mau thep xing pe hap to don xing briu to. Ki thep la đập thắng, hả? Xing briu. Om ya thu ri pa phi. Phap ban tip da wan ki khna da ki wan kli kan ni phap ban tip ma phi phap ban yu bam hang ni don ki xing jong ki long shuai man shua. Bagi lah dep thang sa thep hang ni thep te po khiu pe tu khiu pe thep hang tu sanju bab kum ta wah ri style ni lewat ke po de hang ni ka jaka ba buntam kini ki mau sing ki ba he ki pelun de hang ni ka jaka ki buntam ki ba bundu de barok khoj pio kini ki bla he ini kini ki bla he nei dang don so we uta biya thu khana ki try beri ki try sinong ki try thau ba keteng yu deu mau kharendong te menta yang ile pe sta tong mau kharendong pe plit la kumba sinong da ka machine la kumba mai da ka machine ni ani ki start ki mendai pe ke circle kesnem ni tip suno ya kesnem ne pidang ya tip ya kesnem ne pe na preng jong kini ki mau ki bada ki hajar teli ki bahe kini ki mau thep sing ki bahe labu da ki men dai de bahe du tam udai une bahe du tam bat berben du tam ani pe se jingirben oh la pala la siput bat kerkom sirong pelun siapa lala ka tliu ba baik jingirben harkat kajing pelun bat tip naik ki awan ra bat kajing khia jong ne tip palat ngam ben su anta di sraila dagi pheuton kajing khia jong ne bat ka bor jika mam ndai ngim la mudur hakano ka dur ki ra hana balai u klempai baki awan tip na ka ai jaka wajan ni cengai baki awan ra tementa lapoi hamne u khau mau kharndong bat ngisio sngau ta khana bat ka jingmut jong uta mau kharndong ka baki khot sakani ka than mtang idon bat ine i try jong kani ka jaka do penya kani ka jaka bat i bade ataru i try jong kani ka beri te ma i la ban batai sapang ka jingmut jong uta mau kharndong te ba satna do hamni kan du ya phi bat ba khaptam ba phide u try jong kani ka jaka jong kini ki mau sing bro khoj
te pide trai bri jong kane te pide artar iba penya ya kane te ngakwa mentri bekerteng jong pi kerteng kum no ba Ngau Anthony Malay jaj Malay. oh intani malai Ai. te long pisa Indonesia Anong scan. ono skin Ai. te pide trai bri jong kane ka Trai beri jong ni ka bari kain. oh hai te ba kat kum jing tip jong kat kum jing osngo jong na ki bri we thu khana te kane ka jaka ki khot ka mau kharndong dei Kani kerja kapat iki khot ka mau senret. Te uni mau pat uni te khot yu mau kharndong ni. oh ki khot mau kha rendong yu ni te ka jingmut ayu ba kata ka jingmut jong kata ka mau kha rendong te philap no patai khendiat sepang jingmut jong kata ka mau kha rendong Syuk batai lu malamu ngarok ba khamti bahai ta jing batai. Mensua por begitu hinu mau. Tapi ai ga do ro melak cu pendap la bun bro palat tegi ai de ka kharndong gen khanang ba ki bun ki bro wan ke sinong ka thau kum ki wan ki rap do ka raj ki tre da ka raj te melak cu pendap ka bam tegi ai da ka snat khanang ba ndap na gen ka bam ga di ga ja ngom ta gen ki tu khana gi men beri mensua. hak por bagi trai mensua yakine ki long ya une mau wei piong ha por pamut ban pendep no sendon te piong duna ka bam kadi ya kita ki nong trai te kim la ban pendep te piong ki pendep ha kanu kadur dau kharndong Ni pendep ba kedur pat long kam ni ken long jiba yu da ai ka ya ai da koi da kharo khamla su te ai da kharndong long kham bun gen ba ba melang kedap gen ba ro ki bro kidon ka dangut long kidap kum ta gen ai da kharndong da kasnat ong ta long la de pendap ya ka bam gen leng bai itai kha do kha kharndong beret leng bai itai do kha la pen tre ne nyong bau gen long kila ban pendep hoi kila ban yo bo leng bai ta gade usul tenat usul tenat bha kata ka khana kata jing pendep ita na kata ka dauk seo kerteng kane ka mau kharndong hoi to usul tenat bha kata ka khana na kata ka dau ba ndami kerteng klem ka no ka khana klem ka no ka jingjia kinom yo kerteng le ka no ka jaka ka puta dei ka dei ha kata ka dur te mentang langsung thu te ki ba yo i kene video kin sakhi lai jong khamat bau ne de utau mau kharndong hoi mau kharndong te pej perlok baro pej mentang yeng ha jurang jong une mau kharndong utau mau haba kiyo ka keteng kharndong haktin osken ki khot kharndong re haktin sora ki khot kata ka i khasnat itu khasnat ibadon ha ki wa janwa bordar him to iba juju bhai bakiu na bangla te khasnat te hakpor batri une mau por ba ki mut ban pendep kila duna ka bam kadi kila lulut ka bam plan ki haban ino namar ki miadon borsu te harangkat lengba itai dok ha lengba ka jingdon yang kita gidok ha tu khasnat te ki yabam ya sam de ita nang ba kila ban pendep yo to mau eu neu mau te na kata ka daw anda kila yabam de ita ki kila yo bon ita ki sala ban pendep ya une umau pendep yo neu mau hadu pendep na kata ka daw ya yo neu mau ki sakhot no ai da kerteng yong ita i kharndong bagi khot hakiti no sken lekin sora ka dega i khasnat te na kata ka daw baro khoi kini ki jaka fio i hang ne kini ki mau sing ki babu hane ki sakhot lang kelum ki mau kharndong mar yo neu bahedu na pendep lengba ita i kharndong di kublai sibun debit ki bakwa yawan sakhi dal jong khamat wan pecai kane kalong ka wei ka jaka sa kan mau nam ta jong ni kilong din kablale daki men barim to saya komen saya wat dikti himapi bat saya wan kai wan sakhi dal jong khamat hakane ka jaka hakine ki mau tepsing hakane jaka bikot mau kharndong